Ka jingpynpra ïa ka bynta jong ka karkhana pynmih dewbilat barim jong ka Mawmluh Cherra Cement Limited ka la ïaid shakhmat. Haba ïakren bad ki nongtrei kane ka karkhana ki la pynpaw ba kane ka dei ka plan kaba rim bad ka la i donkam ban pynithymmai ïa kane ka karkhana. Ki don ki katto katne ki plan ki bym treikam shuh, dei na kata ka daw na ka liang ka management katkum ka order jong ka ki la bthah ban pynpra noh ïa kane, namar ba ki la lap ba kine ki plan kim long shuh. Kane ka dei ka plan rim, ka wet process plant, naduh u snem 50-60s, te bun noh, 50-60s, ka bym don shuh ha pyrthei ban pynïaid. Ka jong ngi ka plan ka dei ka wet, ka dry process plant, kaba treikam naduh 2015, ba sdang pynïaid. Hynrei kane te ka dei ka wet process plant, kaba ki la scrap naduh 2014. 2010, naduh ba shuwa jong NGT. Shuwa jong NGT ruh ki la scrap. Namar kata ka cost production kam don shuh. Namar kaba bam biang ka kumta. Te ka dei kane ba ki pyllait, ba ka pyllait ka sorkar dei kane. Te na kane ka jong ngi ki nongtrei hi, nga na por ngi don lang hangne ngi ïohi ba hadien ba ngi na ka liang ka union bad kumjuh ruh ha ka dur kshati jong ki nongtrei, ngi la phra ba ngi la i donkam shisha ban ong ban leh ban pynthymmai ïa kane ka factory, namar ba kumba ka long hi kane ka factory, mo, phi kine ki plan ki don katto katne ki plan kiba ki bym don jingkyrmen shuh. Ka mut ki dei kiba la kim treikam shuh. Te dei kata ka daw na ka liang ka management ka katkum katu ka order jong ka, ka long ba hadien ba ka la lap ba kine ki, ba ka kumjuh ka sorkar ka la lap ba kane ka, ïa ka long shuh la donkam ban scrap ïa ka. Te mynta ki la ai, long ki la die noh ïa kane ka scrap. Te da kaba ki la shu auction mo. Ka dei ka auction, ka dei ka. Te dei kata ka daw te kane ki la die. Te ka mut ngi ba ngi dang khuid, ka mut ba ki don ba kiwei ki plan ruh kiba, let's say kine kiba thymmai ruh, kiba shna mynshuwa ruh ki dang donkam hi ban pynthymmai shuh. Te nga tharai kane ka bynta hi nga la i na ka liang sorkar ruh ka la pynshai, na ka liang jong ka management ruh ka la pynshai kane ka bynta hi. Ba, let's say, ïa kane ka bynta kaba dei jong ka management ngin ym kwah ban kren ma ngi ki nongtrei namar ba kaba ngi kren ma ngi ruh ka long ngin kren beit tang ïa ka nongrim kaba ngi ki nongtrei ngi dawa hakhmat. Namar ba ha kaba dei ba ka settlement na ka bynta ban ong ban implement ïa kane ka plan ban pyntyllun biang shisien. Kane ka dei ka jingstad hi kumba ka sorkar, ka management bad kiwei bad ki bor kiba don hapoh kane ka thaiñ ka jong ngi. Namar ngi na ka liang ka jong ngi ngim kwah ban ïa ktah ïa kane ka bynta. Hynrei ngi ki nongtrei pat de namar ngi sngewthuh ba ngi dei ruh na ka, ngi dei na ka thaiñ ba ngi kwah ruh ban ong ba ka lawei jong ngi nongtrei hangne kumba ngi la ïakren naduh mynne hakhmat ba ngi ruh ngi hap ban peit ngor ïa kane ka bynta. Namar kano ka pat kano ka point kaba ïadei hi ka mat ti ka mat jat kaba ïadei hi jong ki nongtrei ïa kane ngin ym rai bakla. Kane hi ka dei ka bynta kaba ngin hap ban ïakren jong uwei pa uwei nongtrei u nongtrei ha ka kyrteng jong ki.